Kanegade ko All India Radio Shillong ki khubor ban puliru Elma Arwar kimat bakongsan jong ki khubor menta ka step kilong let shaw ka Air India hakasin ka baar sa laispa arpulay ngut kinong India na Wuhan China pentip umintri ka tanat PWD building uma coming one umban ba on pendap no ya ka jingte ya ka State Legislative Assembly how arpuar on khot tender kam sarkar Meghalaya na ka benta ka surok Arlene na dem sinyong siya din paso but job ka India ya ka New Zealand da nyoran ha ka T20 ka basan ba ka bakat do but job ru ya series da sanlanon ki kubor ki babnya ka Air India ha ka sin ka baar kalawan nam no ya laispa arpulangut kinong India na Wuhan China ka bala sapriang ba ya ka jing por uknyang jingpang novel coronavirus bat kane ka lingsun ka layar hinen ka step ha ka lingsun Delhi ha ka por khandai sausan stem ka flight ka baningkong bat ka bakirpang ka bala walam hadu laispa arpulangut kinong India na Wuhan ka dei mena ka sing sejan ha ka jo ka por ka tolong khubor ka ithuru bala don sa iwe ibreu iba na Kerala hi iba ka test ka jong i kalong positive ka bamut bailayo ya uni kanyang jingpang coronavirus ini inong pang ilayo ya uni coronavirus iladon hospital ha kamra kerpang ban sumari i katangat health jong sarkar kami kalaya tu ba ini inong pang ilayo jing sumar ba but ini inong pang ideru ibawan dari China Menteri ng ba kajala Meghalaya o Conrad Sangma hin kasingi ula kentu yak sarkar kami ba yak stakeholder bakin poino ha kajingi menjor yak naga political issue ha ka por ka bakham kloy bat ula benrap ru balada ka jingekran kalong ka baseso kalong ka jimunto ya ka jalan nagalan bat ya ka than chate lamingi boro ko wei une umintri rang ba ka jalan Meghalaya ubang wan phai na ka jalan nagalan bat Manipur ula ong ru bagadan ka jingthli ha ka kamsan prthei Kamtam ha ka jalan naglan bat ka NPP ka balong tangmaka ka National Party ha ka than chate lamingi ba kalong ka bakloy ban pendap ya ka ni ka jingthli ha ka ba ka san prthei ha ka ni ka than ukonat ki sama ko mu president ka NPP uloong ba ka naga political issue kalong badal kamha ya ka than chate lamingi ba ula pentip ru ba ka NPP ka lakrasan ya ka jingekran jong ka naga political issue ba ka sarkar kami ukonat sama ulai kendu ru ya ulat ka jalan nagalan wa RN Ravi lembat ya umintri rang ba ka jalan nagalan unai puru shobunon phai shalong ba Katanat kampen roisor jong sarkar Meghalaya kalakwa no ban pli ya kayo hapulo mentau benai leber jong uni usnem uba hamlet doling menteri katanat penroisor jong sarkar Meghalaya ula pentip bakane projek kalajandap bakatanat ka absatang bakane ka company sna kan IT no ya kane ka building sya katanat penroisor uba hamlet doling ula pentip ru bakatanat kan da bisa banyak ba ban ai ya no ya kane ka besar ha building bar ula kran syai ru baki bayo jaka ha kane ka building kinde bikitu bedon hok banyo dukan ha kane ka building Ka office jong ka electoral registration officer Apnrio Langren District Council constituency kala pentip ba ki kerteng jong ki jingthap vote ka 26 Langren District constituency ya ka electoral ladat ban penkre haringkat ber registration jong ka electoral clause 1 bat ka kopi lala benyo ne ban pet na ka office jong deputy commissioner Southwest Castle Street maukurwat kumjuru na ka office usab divisional officer nangta Naraniko civil subdivision ban na ka office jong block development officer Ranikor katarik balabu na kabenda ka jimpunong kerteng haki electoral roll kalong sitarik ukalalingkot jong usnam arhajar arpo kini kerteng ke bemi haki electoral roll laraki don kanu ka jimbakla kila boran pinbait haswa jong ka khalat tarik uremphang menta usnam bakata kalong naduk arpu pratrik ukalalingkot arhajar arpo haduk khalat tarik uremphang arhajar arpo Ka Women Empowerment Committee jong ka Meghalaya Legislative Assembly kanya kandu menta kasni lingkong banyakran halol ka jingsha bat bor ka khna ka banang khat saus nam khakarta ha kamit jong ka arp khnai tarik ukala lingkon ikong amprin lingdo MLA ka Congress bat ibalong ru i chairman jong kani committee ilong ba kadang kam banyakandu kum ka committee banyakran halol kani ka kam ikong amprin lingdo lalit jingo ye ini khna kan the ibalangat ha kani ka apot bat kum juru ilaya kandu ikibahiyang hasam jong ini khna bat ilong ru ba kani ka committee Keladap rai ban khot hajar ya ki officer pulit bat ki doktor jong ka Ganesh Das Hospital ki badang ajing sumari ini kena banyak ran biang bat banwat ya kejing tip baro haro kejing sabat buat ini hebret ibadang khat saus nam ka kerta kani kadai ko All India Radio Shillong ka bolam shipi ya khubor Menteri katanat PWD building jong sarkar jala Meghalaya uma coming one umban mena kasing sajan ula pentip baka jingteng jong ka State Legislative Assembly on sependap no mentau snem ka arhajar arpuar kam menshwa ka jingthmu ban pendap ya kane ka jingteng yang assembly labu ban pendap hawa
arajar arpulain uma kamingwan umun ulay thuru baka jingtei kalaya syashat bat ulas nguskem baka ni kejingtei onla benpendap katkum kapuar balabu uni menteri sarkar Meghalaya ula pentip ru baka jingyat jong kakam kalapoi palat laipho na kasisma bat ula benrap ru baka sarkar kakwa no benpendap ya kani ka projek namar kani ka long kaburom ya ka jilla Meghalaya ka sarkar jilla Meghalaya shen kan sakhot tanda no nakabenta banchina ya ka surak Arlin na demseng yong shading paso banyakendu hasilong bypass usambut menteri rangba ka jilla Meghalaya ubadeiru menteri katanat piludi uba prestun tungsong mena kasingsa jan ulai thu baka plan kalong banchina ya ka surak Arlin bat ka sarkar ka haban pulut hadu lai phoklo tingka nakabenda ka ni project ka sarkar jilla ka labatha ru ya ki officer bakin treba nakabenda ka jingyo jaka bat ki wei ki jingong kam ha ka jo ka por ka sarkar jilla ka bakalong ka badon bok ha namar bakalong ka wei project ka bahe ha jong sarkar ka bana du negrims shadu ding paso ka sarkar jila ka khmilenti bakani ka surak onla pendap chua ka national games namar babon ka jing ilaka jong national games kanlong hanu shillong township u electric transformer uba ula shabam du hakading hanong ba shillong hin ka step bakani ka jingja kala jaha barapathar nagalyang ki officer ka Meghalaya Energy Corporation Limited kilong bakadaw jong ka jingkem ding uni u transformer kala bande na ka short circuit kani ka tanat kala pentip ru ba on shimpor hadu asni ban moromat ya uni transformer namar uni transformer ula jular lut na ka jingkem ding hakani ka jingep lu ding lasaki ya ka jingwan hiar bun pili ki kali pelip ding ban pelip ya kani ka ding bat umsim na dan bamsaw ha kani ka jingjam unong yalam kalyang persya bat menteri rangba barem ka jilla Meghalaya u Dr. Mukul Sangma ha ka singthot ding jong teo bladap ulade simbenta ha ka jingrakhe jublik siar jongka babi lapara higher secondary school ka badan hapura khasia South Girls Street u Dr. Mukul Sangma ula pleru ya ka building ka batmai bat ka jingte ya kani ka building labai tingkah ada ke IDB. Dr. Mukul Sangma ula penpau ya ke jing songmen bola la banyadan kat bakani ke skul ban rakhi ya ke jublik siar bat ula penpau ru ya ke jing ro ya ke ni ke skul ke bala no senyang shikadai ya ke imlang salang ha ke pule ke danglem. Ha ka Yakob siat u Adash Singh jong ka Haryana bat ka Shreya Agrawal jong ka Madhya Pradesh kila job ya ke nam ladu ha ka jing Yakob national trial jong ka rifle and pistol discipline ha Tiruvana Pathapuram mena ka sing sajan u Ashwari Pratap Singh Tomar ubadai u Tokyo Olympic quota ula job ya ka 50 meters rifle bat beteng manle ha ka ni ka jing Yakob ha ka jing elaka T20 ka basan bat ka bakhatdu jong ka India bat ka New Zealand ka blalong hinin kasni ha Bay Oval New Zealand ka India ka job ya ka New Zealand dan nyoron bat job ru ya series dasan la non ka India ka job ya ka jing ting pisang ka lajit bentit nikong bat ka latit shispa rep hulai ron bat hap no light li ki wicket ha ki athot li ki over ubatit bon na ka India uday Rohit Sharma ubalatit rep huron habon be ya ka thong ka New Zealand ka latit shispa santun ron bat hap no ka light li ki wicket na ki akot li ki over ban pelong ya ke India bakan job dan nyoran dagan ya jing job ke India kala job ru ya ka T20 series dasan lanon ya ka khusnam player of the series layo do ke Rahul jong ke India bat ka khusnam player of the match layo do Jasprit Bumrah ubala shim light li ki wicket but I khat aron na ki south li ki over Shaban pengkut ya khubor sesin kimat bakongsang let shaw ke Air India ha ka sin ka ba sa laispa apulangut ki nong India na Wuhan China Pentip Menteri Katanat PWD Building Uma Komingwan Umban Baon pendap no ya kejingte ya ke State Legislative Assembly hau arajar arpuar on khot thep tender ke sarkar Meghalaya na kebenta ke surak tulen na dem senyong sheding paso bat job ke India ya ke New Zealand dan nyoran ha ke T20 ke basan bat ke bakhatdu bat job ru ya series dasan lanon Katuk kubor kilakot ki Bawan Shafi nak studio jong ko All India Radio Shillong but sakin diat por ni se so baka Delhi station nak benda kubor haktin Hindi hakapor prabaje bat ki kubor haktin pareng hakapor prashpua kane gade ko All India Radio Shillong